Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fabricate Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hanong Thamai Old Beat House Shillong. Ki nong mi kmat na ka education cell jong ka Hinyotrap Youth Council ha ka khat khandai tarik unai leber arajar arpway kila lej ban yekundo ya u principal jong ka St Anthony's High Secondary School Reverend Father Anthony Kharkongor ban panjing penchai halor ka jingpen kiudor ya ka renewal fees na ka sanspa tengka sya ka arajar sanspa tengka kadado bakala penkul mar hitlim ya ki kime ki kpa jong ki kena school namar baki bor penya school kila penmi ru de ka jingpen bana bala da ki kime ki kpa kimla ban seu ya ka renewal fees kat kum bala bo dor de ka school ki khon ki ti jong ki kin hab ban shong byang ha ka jo ka class bat ya ka seat ka basa on sa aino shaki wei pan Nakaliang jong principal kani ka school ha kajing yakren bat ki nong elam jong ka seng ula ong baki bor penya school kila island ki kime ki kpa bakin seu kat bakila bat ye kito ki kime ki kpa ki bamkot bor ban seu ya kani ka renewal fees nakaliang jong ka school kan saperkhat da kumwei pan ingin nakaliang ka seng nila yo penya kendo bat u beri principal jong kani ka school hang ni pada Anthony dua hakap kumwa akabangi la yo penya kren bat i bat ban beli jung maro penyo e kejing syai ka ba biang na i ha ka ba nakaliang jung i long ba nakaliang ka management jung ka school ni da don kidu kini kimi pa ki ba mla pun sil kini ka arajar san spa siu ma kumbala ong mereka tak renewal fees kadang ka consideration ki ha ka ba nakentu ki kimi pa ki jung kitu ki bumla ka bansiu ya kini ka arajar san spa siu ber ki badan ro ha ka financial crisis jung ti ma marba kim khamtam ba kadai kapor ka ba tak kamai kaji nak kajeng wan jo kenika klam covid-19 min sebesar yo penyekran bai hakaba nak yang jumir ai ka clarification ya kasang ba kinu make pa ki badan ya kajeng ya kin sebuah ban approach ya pada Anthony pada Anthony Kharkongor hakaba mairu nak yang ka management ro kam simla mandate bat ong ba hapsiu siu bai kata ada sespa marba Nada Henry nada itu kimi kipa kiba dan ki badan ka belum capable ban siu kata ada sespa ka sekoli ka mandi Henry ya kitu ki kimi kipa ki bumla nya kata ka capacity ban siu kata ada sespa nak yang ka sekoli badan ka consideration but campaign ni mar ba ka sekoli buat punya jok sekoli ki sekoli ya kimi kipa ba kam semut ba kani ka notification jok sekoli ka temu ban nyan ni ban kimi kipa kene ka aja sespa kene ka renewal fees ka basis number na kawai ka kelas ma ka ba namar mensyua ki bu sespa ndai namar ba nilai ba kan for Anthony bakalan ka development progress ka baranya ni apa kene school marba nakalen school ka dan ni kata ka kanuan ka bangsa de marba nginya klang ban kandan lang kata ka kumno ban compensate ma eklor kata kaluan la shim signature ba contribution ka ba kinja kasat nya kalian ki kena puli re wala kanika contribution ka ba shim ni kena puli ro la bu batang ti bala ban siu ki ban siu re ki ti bumla ban siu skoli ka dan ka consideration ki bar ka adjust ki kat kum ka jingya ka ba kidan ngina kalian kasang ni liyo ya kejung pensai ka ba ni liyo kejung pensai markmat ni for Anthony Kharkongor ka ida kenturu ba kimi kipa ba kimde ban syab sentu ba kala martang nei bi arngot ya diba marba kitu kiwe ki arngot ki kim shim lawan ban approach kila direct baik kala ni kila bumi kubur sini setai ban ida ka kubur ka ba ilam bakla ya baru ai kimi kipa marba kumang ya ikran ni ba kadang ka consideration ya ki tu ki bumla ini kitu ki bumla capable ban siu ka fees kadang kata ka consideration ki kimi kipa ro kimde bersuku bakla ban ong ba kadang management juga school kanya ni ka create kimi kipa